Hadien jong kato ka video jong u Ren kaba ngi dang shu dep pynmih shen mynha kine ki khyndiat sngi, mynta pat to ngin ïa bteng ban ïa kren ei ei sa shaphang ka khana tang jong u Mawryngkhang bad u Mawpator. Nga la ïohsngew teng ïa kane ka khana na uwei u tourist guide uba dei na ka shnong Wahkhen. Nalor nangta nga ïohi ruh ba bun bah ki YouTube channel kiba la shna content ïa katei hi kajuh ka khana. Wat la ki la nang bun ki nongïathuh bad ka khana ruh ka la nang phriang kylleng, hynrei ym don pat mano mano ba la pyrshang ban ïathuh ïa ka khana jong ka jingjia ïa kaba la buhrieh hapoh jong katei hi ka khana tang. Hooid, kam long shuh kaba suk, khamtam ïa kane ka pateng jaitbynriew kaba la shu im sa tang ha ki soh kyrdoh jong ka dumbuit. Wat tang ban shem ïa u Saitduh ruh la shitom hi khait. Hynrei wat la katta ruh, hap hi ban ïa pyrshang katba lah ei la i bor, katba kot ei la i buit, ban ïa wad, ban lum ban lang ïa ki symboh krai, ki symboh hadem kiba dang sah salit sah teng hangne hangtai. Ka khana ka ïathuh ba ka don ka jingïaleh thma hapdeng kitei ki artylli ki mawbah mawsan kiba kynthup ïa u Mawryngkhang bad u Mawpator. Ka daw jong kata ka thma kumba ka khana ka ïathuh ka dei ba ka don ka jingïaknieh hapdeng jong ki ïa kawei ka thei samla kaba bhabriew. Ha kata ka thma jong u khnam ka ryntih kaba ki la ïasiat ruh markylliang, ha kaba khatduh u Mawryngkhang u jop ïa kata ka thma da kaba u siat pyndkut ïa ka ryndang jong u Mawpator. Ka khana ka ïathuh ba ka khlieh jong u Mawpator ka tyllun sha lhuh jong ka wah. Katkum ka khana bad ka rukom long jong ka jaka, lah ban sngewthuh ba u Mawryngkhang bad u Mawpator ki dei ki syiem jong ki artylli ki hima. Kumba ka long mynta, ka jaka ha kaba u Mawryngkhang u ïeng ka hap hapoh u pud u sam jong ka hima Khairim. Katba sha shiliang jong ka wah pat, ha ka jaka ba don u Mawpator, ka hap hapoh ka jingsynshar jong u Syiem Sohra. Kaba mut, hyndai ka don ka thma hapdeng kine ki arliang bamla, kumba la pyni da u pud u sam jong ka wah. Ki don artylli ki clue, ki jingjia kiba kongsan kiba don ka jingïajan bad ïahap bad ka khana. Kawei ka dei ka thma kaba la ïaleh hapdeng u Basan Swer pyrshah ïa u Basan Nongkseh bad u Basan Nongumlong. Kane ka thma ka la wanrah ka jingduhnong kaba khraw ïa u Basan Swer. Kata ka long hadien ynda u la shah rem thma, u la shah knieh bad duh noh syndon ïa ka Raid Khatar Blang, kumba ka paw ha ki jingthoh kumne. Ka thymmei kiba tip ka ïathuh ba ha ka por ba u Shon Manik u long u Syiem Rangbah ha ka hima Shillong, bad ba ki Syiem Shillong ki dang shong ha Nongkseh. Ha kata ka por u Basan Nongkseh bad u Basan Nongumlong ki la ïakajia pyrshah ïa u Basan Swer bad u Buhsing Lyngdoh, bad ka la long ka thma hapdeng jong ki. Ha kane ka thma ki Nongkseh bad ki Nongumlong ki la jop ïa u Basan Swer bad ïa u Buhsing Lyngdoh, bad ki la knieh na ki ïa ka Raid Khatar Blang. Kum ka jingpynkynmaw, u Basan Swer u dei u nongseng ïa ka hima Sohra. Kata ka long hadien ba u la shah knieh noh ïa ka Raid Khatar Blang. U Basan Swer u synshar sa tang ïa ka Raid Khatar Shnong, kumba pyni u pud u sam jong ki artylli ki hima. U Mawpator uba don sha shiliang jong ka wah u hap hapoh ka Raid Khatar Shnong, bad ka Raid Khatar Shnong pat ka hap hapoh ka jingsynshar jong u Syiem Sohra. Katba u Mawryngkhang pat u hap hapoh u pud u sam jong ka Raid Khatar Blang, kaba hap hapoh ka jingsynshar u Syiem Shillong ne u Syiem Khairim mynta. Ka khana jong u Mawryngkhang bad u Mawpator ka lah ban dei ka pharshi ïa kane ka thma hapdeng u Basan Swer ryngkat bad u Buhsing Lyngdoh, uba long u syiem ba nyngkong duh jong ka hima Sohra, pyrshah ïa u Basan Nongkseh bad u Basan Nongumlong. Ka Raid Khatar Blang ha shuwa jong ka thma ka hap hapoh ka jingpeit ka jingsynshar jong u Basan Swer. Ym lah ban tip thikna ïa ka daw jong ka jingïakajia kaba wanrah ïa kane ka thma hapdeng jong ki. Tangba ka don ka jingantad ba ka lah ban dei na ka jingtang jait ïa kita ki saw ngut ki shipara kiba poi wir ha Swer. U Basan Swer u leit ïathuh khana ïa kane baroh shaphang jong ki ha u Syiem Shillong ha Nongkseh. U Syiem ryngkat bad ka dorbar ynda ki la ïohsngew ïa kane kiei kiei baroh shaphang jong ki, ki la sngewbha shibun eh bad ki la ai bor ïa u Basan Swer bad ïa ka raid jong u ba kin tang jait lyngdoh ïa kine baroh saw ngut shipara bad ba kin thung lyngdoh ïa u hynmen rangbah jong ki, U buh sing khnang ba un ïoh ïa ka synshar lang ïa ka Raid 12 Shnong bad ïa ka Raid 12 Balang ryngkat bad u Basan Swe. Kitei ki poiwir hadien ba la dep tang jait ïa ki, ki kylla long ka kpoh kaba sei ïa ka long syiem ka man syiem, ka sad ka sunon hapoh ka Hima Sohra. Kumba la ju ïakren teng ba ki Khasi ne ki kur Khasi paka kim ju treh ban long syiem ne sei ïa ka long syiem man syiem. Kumta ngi ïohi wat u Basan Swe ruh u ri u sumar, u pynheh u pynsan ïa kine ki poiwir khnang ban dup ïoh thung syiem ïa ki. Kumta ïa ki syiem Sohra la khot ki syiem briew, namar saw ngut shipara ki khynnah rit kiba khlem kmie khlem kpa ki shu wan poi hi ha Swer. Teng teng sngew samut, hynrei namar ba kam dei pat ka bynta jong ka jingïakren, kumta ngin phai biang sha katai ka phang pdeng. Ka jingtang jait lyngdoh ïa u buh sing ka dei lypa ka dak ka jingorpait ka Hima Shillong. Lehse u Basan Nongkseh bad u Basan Nongumlong ki ïohi lypa ïa kata bad wut wut ki leh da ka thma bad ki ïoh knieh noh ïa ka Raid 12 Balang. Sa kawei pat ka clue ne ka jingjia kaba ïajan bad ka khana ka dei ka jingduh noh u Syiem Sohra ïa ka Tangmang bad ïa ka Raid Mawlam Mawja. Katkum ki jingthoh, ka thymmei kiba tip Doktor Homiwell Lyngdoh ka kot Ki Syiem Khasi Synteng, ka ïathuh ba shisien la khie ka thma kaba jur hapdeng ki Syiem Shillong bad ki Syiem Synteng. Ha kata ka thma u Syiem Shillong u la pan jingïarap lem na u Syiem Sohra bad u Syiem Sohra de u la phah ïa u Khlakawait, u Lang Kharngap Kynta bad ïa ki arngut ki pyrsa jong u, u Lah bad u Lar Kharngap Kynta, ba kin leit ïarap ïa u Syiem Shillong. U Lang bad kita ki arngut ki pyrsa jong u ki leit ap ïa ka kut Tangmang bad lai sien lai wat ki la pynher krat ïa ki Synteng nangta, haduh ba ki Synteng kim nud shuh ban wan kiew sha kita ki thaiñ. U Syiem Shillong pat kum ka dak ka jingsngewnguh ïa ka jingïarap ba u la ïoh na ki, u la ai sngewbha ïa ka Tangmang ba kan long ka bai kliar wait jong ki Kharngap Kynta bad ïa ka Mawlam bad ïa ka Mawja pat ba kin long ka ri bam jong ki. Hadien kane u Lang u la pynïasoh ïa ka Tangmang bad ïa ka Mawlam bad ka Mawja sha ka Raid Lai Shnong. Hynrei ha ka por ba synshar u Syiem Ramsing ïa ka Hima Sohra, ka Mawlam bad ka Mawja ka leit phai kylla noh sha ka Hima Shillong, namar u Syiem Ramsing u la ban beiñ eh ïa ki. Kine ki dei ki artylli ki jingjia ba kongsan kiba don ka jingïajan bad ïahap bad ka khana tang jong u Mawryngkhang bad u Mawpator.